Ka Lauropai United Development Sport and Cultural Club kan penlong ya ka knockout football tournament arajar phlai arajar phusau ha kamadan mau thadap Lauropa West Kasihil District ka tei ka tournament ka dei ka sin ka baningkong ha ka jinghe jong ka prize na ki tournament belaju penyai da ka Lauropai United Development Sport and Cultural Club ha ki por ki baladam kani kasin ka bamenta ka total prize kelapoi hadu prapa wajar tingkah kata kalong ka winners da ka pisa sanpa wajar haringkat bat ke trofi bat ka runners up da ka pisa live wajar haringkat bat ke trofi ka bairung hakatei ka tournament kan long hajar san spa tingkah bat ka lasdet kan long ka arputrik benai bakadwai hajar fulai ha kani ka tournament on priang tang live arteli ki team Namar kata nakaliang jong ka Lauropa United Development Sport and Cultural Club kapdiang sobha ya barok ki sport club la kalong kumju ru ya ki tim shimet ki bakwa banwan bani simenta hakate ke tournament bat on kam perkhan ya ki tim ki bal kham terwa haswa kumta kino ki sport club lani ki tim shimet ki bamut banwan bani simenta kanda bhasibun ya phi bapinle no kham kloy ya ke badon kam Haswa bakan dap kita ki live arteli ki tim yo bapin sababe ka madan kalong ka ba tip top bha bat ka biang bha na ka banta ban ilekai ban kham sai susu bat bapin le ia ka badon kam snobha ban phun hakini kinumbar harum kata kalong khandai hinriu iwaisan hinriu wei sau khandai arpra lani new not san pra new ar san iwei new kuble shibu